Shen hadien ba ki nongtrei ASHA ha Meghalaya ki la rai ban ïakhih ban dawa ïa ki jingsiew ba kham bha, ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah i Kong Ampareen Lyngdoh hynne ka sngi i la ong ba ka jingsiew kaba ki nongtrei ASHA ki ïoh ka long kaba biang. I Kong Ampareen i la ong ruh ba ki nongtrei ASHA ki ïoh ïa ka jingsiew kaba 5000 haduh 7000 tyngka shi bnai. Haba bthah ïa ki nongtrei ASHA ban leit phai noh bad ban noh synñiang ban trei bha hapoh ka jingkhmih jong ki dorbar shnong, i Kong Ampareen i la ong ba ki nongtrei ASHA ki la tyrwa ban shakri da ka mon sngewbha bad kim dei ki nongtrei ba pura jong ka tnat ka koit ka khiah. An ASHA worker is a volunteer in the health system. Voluntarily, they come forward under the guidance of their respective village head councils. That if an ASHA worker working in a particular population is able to meet the health targets for a positive health positioning of a particular village, that ASHA gets all those incentives. So it's not about ASHAs getting a fixed remuneration. There are ASHAs who get up to 5,000, 6,000, 7,000 remunerations with every month engagement.